Kejesang samla Kynshi District lembaga Kynshi District Youth Center sai sisian patkan pelang ya kejeng marathon ya ka bertiap kum ka second Kynshi District Marathon. Kini ka marathon ka bedi ka open to all kan lang ka khandai tarik unai wing araja arhusau. Khandai tarik unai wing araja arhusau na du ka pon rubujem step bat on sedang na lat lum sok klur mairang bat on penkut amadan yelakai jong ka snong Kynshi pelun ka jingjai ka long kum ba khasan kilometer AA. Nagaliang jang kejesang samla ka khot ka wer yake pa ba na snong jang ka jalla mekhlaya ki bana ke district ki bafe manje shimenta hakani ke jingya maria marathon ka bang shibenta ban ni pisa na ka mata bantai yake ying district jang ka Kynshi district kene ke jingya maria marathon ka khot ru na ka menta ke samla shinrang bat kantai ki hybrid bat hadu kilong kmi kilong kma namar kala pen kre yake price nani yake busket ka banlang maria rengkat na ka menta kinong maria shinrang bat kinong maria ki kantai. Kinong job ka second Kynshi District Marathon. Kinong kumni first prize 10,000 tengka kanta na kapta ki shinrang bat ki kentai. Second prize 1,000 tengka na kapta ki shinrang bat kentai. Third prize 1,000 tengka na kapta ki shinrang bat ki kentai kindan ru nyotli ki consolation prize sanspa tengka marwai na kapta ki nyongot. Kandan ru ka special prize na kapta ki oldest participant ni kinong chimta ki bat teman-tam nangta ka don ka prize su nak ta ki youngest participant kinong shimta ke ba khna tambat kum juru ka prize ka bakar pang de ta kinong shimta ke dan ki judu na kit khotmat ki ba ko abanya shimta ha kani ka marathon kina ban siu ka pisana ke entry fee ka balai spa san pho tengka bat kinyo a ka we ka t-shirt ban mare dan ka free t-shirt nakam ta ka registration Kiba Kynshi kilawan phone mobile number fra lai nyau sao arlai not arlai lani nyau not san khandai iwe sao san khandai nyau nong stain kilawan phone mobile number nyau not san lai khandai not fran ru khandai lani fra nyau khandai sao lain ri iwe not san kiba ki thai mai rang kilawan phone number fra sao iwe sao not sao san iwe not bat kiba shlong pat kilawan phone number pra iwei, la iwei, khandai not, khandai fra.